Balay ublay ukarku yang ini. Tiap na balay ublay ukarku yang ini. Kadang tangkawai kadaw. Ladang inang ban sngongo. Ya ka ibu ublay la le ka jing im ka jongi. Amen. Kadang kabor ha ka jing sngongo ngakwa ban kren ya kata ka subject ha ka nega sngi ka mamenta. Kadang kabor ha ka jing sngongo. Ngakwa ban yalam iping ni kapor naka gospel ulukas kalnong ka bakatnyo. Ya ka bangi jiyo sngongo na kapor sa kapor ya ka ni ka jing yathu ba ya ka ni ka jing jia. Kani dia jing jah ke bersisha ke por ke jong Jisu. Baga Bible kia thu umne ke dekat bakat wei ke ong. Ti kala jaru haba udang let se Jerusalem. Baru let leng baru na pedeng ke ri Samaria bat ke ri Galilea. Ti haba udang let apa ke wei ke snong sipongut. Ki rangba ki bapang tholi ki lawan tan yu bat ki da yeng na jengai. Bat ki dia pertajam ki dia ong ko Jisu kan ratu isen ayengi. Tehabau layu i ki ulaong ki tu kilat pen i la di haki lengdo. Kalau jati bakat baki dang yalet la pen kot yaki. Wei nakite ulayu i balapen kiayu ulawan pai baru lero pendon buram yau belai daga ketien bajam bat udah dem krup haki kejat jong udah ngu ya ni unong Samaria. Jisu te ulai tu ulang shim la pen kot yiki shpau henry hangno digi kendai shim la shem ki bon pai ban ai buram yo blai henry tang uni unong wei ti ulang ha u to yeng jot ki let no aru ka jinget jong me kalapen kia ya me hallelujah ka babel ke tu ka bau Jisu nang let shpau ngot kilai yam kilai linyar kilai kaang namar ka jing selang ka jing im ka jongki kilaya kaang. Teng-teng ladam dan jing selang dan jing kaang. Kini ki semua selang hado kata-kata namar. Kidon ni kini ka jing pang ya ka bakilah tikna bet bakin yap. Namar hado ko pon pat don dawai ban pen kia ai kini ka jing pang yang lengkut. Ka translation kasi ka ong yang tholi enrem de u tholi. Ka de ka yang lengkut. Hagaba do yo ani ka jing pang. Ubrio usiap lah kayap hikum no yap kena skor ke happy ke kemut happy ke keti happy simpria kena ke dok ke happy bal mdan jing pen kia ki smol tu baka jingyap ka ap hakamat jongki ba deheng ta kiong longkat balong jakat ba jangin kaang shauni Jisu anta lapoi hakim khat bon sin ngile ya kata ke bangim de ban le ru kini gile ya ke ju ki kaang hakajing sha kim de ban kaang iki bakhia Namar bagi ya hakata kelintis nong kide ben perta ben pen benaro bagi dei ki bapang. Namar kata ka jingpang ka dei ka jingpang ka bayabit. Tading ta ki breo ki yosngo bagi dan ni ki jingpang ki haban kenria anaki. Bagi dei ka jingem ka ba sngo le ran hado kata-kata. Kini ki breo haga jing syak ka dei ka jingem jong ka jing le ran namar bagi ya ki haban pentip yel dei bagi dei ki bapang. Komentar ki sngi fin inem la ba yo covid ki wa dak san buat ba he hana bar. Sing sin ai ka yeng pi jing le ran. Dali ai jing bam rahab kawang so. Kim not bani ai kublai. Isnai ha ngali. Hagi tiki por benang klan ba jing pang covid sementau wan. Itip setau omikron no ngam tip. Tang ngini aduai bu unum wan nang negeri ka jongi. Amen. Lagi banget ki doai. Ngini kamba. Amen. Ai ngu shishayo blai ba nega jela ka jongi ngim padi i shishayo ta ka jing pang aduk kata. Nre isnai syai tiki bangat bepli. Sawa ada kebanar bahek hana git. Leran. Bagi ni rugi leran namar kani ke jingpang rei ki ong ngihap ban perta. Bat kila perta la ka perta. Kini ki bapang kim dei ha jing ban perta. Banong panjing erap. Ban isnai. Rei kila perta namar ki ong dei tang ni Jisu imat ubala ban pen kia ingi. Namar kili osno ya kanam ke jong trai kila ju osno ya ke ei ka baula le. Ta dei heng ta ki ong kani ke lat ingi ulan ya inti ni yo ulat nang ni sibel la ngim kaang sa ingi ni kendo su kaang la ka kaang. Para baki kila kaang Jisu ya osno iki. Ki ong no tu isnai ingi. Bat Jisu ai ki ya ka ktien upa ya ka ktien bagada ktien kong kilet pen i ha hiling do. Pen i ha ling do. Bala fipet kat kum ka an ki jiu kalong shisha kum ta Leviticus no makat sao ki thu ingi la dau don uno bapang bala da usno ba kum ba layo akhia la da don ba pen kia ayo fikin mau nang tu kapung apo Bethesda ga don tu kapung ba angel wan pen ki
Don ki papang yang tholi ang tur ni ki papang yang lengkut ki yok ta ki yok khia ba khia bali pani ki ling do. Ba ki ling do ki nai certificate ba pi la lat nang ke jingpang. Pi la yo ya ka certificate. Ka bamut kala long ya pi menta bin wan ki snong ki tha ban chong yin ka sem na mar pi la khut. Ba du Jesu ong ki ni ki lek pani shu ling do. Lek pani gum no jingpang dang don. La dong la khia no. Ta lek pani su ya hap. Henry dang dan ke ni jingpang ki ong lek pani kum no leng do Henry ki ong lek la ka lek. Ka Bible ke thu kat ba ki dang lek. Ki le yo khia. Amen. Tading ta nga kwa no fi ni ka sngi. Nga kwan pun wan do re ka ni ka long. Hot ngingim don jingpang yang lengkut syu ka bagan jado Henry ka dong ka jingpang yang lengkut bagan jam sim ka de ka pop. Ka pop ka don hangi. Bagan ni ka pop em kan peniap yangi. Henry haba pi kang syu try. Utrai wang apa ai ka tin pen khia ai fi. Kai ka tin ka jong play. Utrai udeway. U Jesu deway. Udew nong pen khia. Amen. Udew nong penim, udew nong pelat. Haba keren kanon ka bor ha Tading tawang khilet peni. Mangiru ngakwa banong pi haba ngingila kaang sutrai na marung ilong kita kinong pop. Haba ngi kaang utrai usnow but haba usnow upen khoi ka pop ka jongi. Mar kadon ka bor ka snam ka jong trai ban pen khoi gi rai bon ki banget em. Ki ong trai ngati pop la dap duai la yam la jaw imut imat su pangpat. Da duai biang ngapa pop. Bun bangai sikli kata. Ong fila pediang Jesu hoi la pediang Jesu. Tapi semua kum noel dia mentah. Ha sibuk la da fiap mentah even boy. Ni pastor ngita pop. Ong piang mentah la pediang Jesu. La pediang Jesu no menon ado kepok kami. Piang lang pop pat. Ni pastor stau kan ni sumbang don da ka pop. Bon ki brio ki pediang yo Jesu ki la kang ki pla bagi dei ki nong pop and re kemiat kumbayat ki ne ban sngol tu. Bahaka taka jingyat nanti ke jongki ka pop kala nang khoi namar bakila pediang ya ktien ke jong trai. Habangi pediang ya ktien kadon ka bor ktien ke jong blai. Amen. Tading tau trai wang. Wat kan mau syu ke ki berim. Lemni ki ba men swap wat berkat syu ha kami ngan le ki ba thamai fi. Ribun sini kan mau ke jinglong rim ke jongi ya ke jinglong pop soitan ong pila klim men swa. Mentala pediang tu trai. Pila klim men swa ni wajul le hok tan. Dawan kata jing sengok ni siakum nung chule hok no ngale pop sha te phala pen hap khun men chua kan ma lang samla mdan nong tip ngai i ong soitan phala hok ma pha la shakri te trai ha ma dang shakri kan mau di shilong be sel shakri skum num ta nga pop bar ki babon ki shakri ke jong blai ro ha ki niam ni sngau yam nga pop mkhot chu lan ro tading tau Jesu ong lada pipop kilet peni syaka percaya mar ngalap ha ai ka ktien kam yela dia balak hok amen la vila yo snow ya ka ktien ka jong play Jesu umap ya ki pop ngakwa banong fi umap ya ki pop kasnam ju ka le ayu hak ding phna ka pen khoi ka pop ka jong amen dei da ktien ju play don shibon ki dekhot na do ka testament ka berim lapi pule ka sam shi spalai ka dekhot khat arong kat ba ka mingi ka jngai na ka siap mingi kum tangal pen jngai ka jing palat jong fi wong la jngai ngam yu isyo fi yang na po India fi ka Amerika jngo na yu hi ka Amerika fi yang na ni na India finomi kalong kum juru habau blai la pen jngai ka jing palat ka jong fi mo la jngai kata ka jing pang kala jngai na fi pila khot pila thamai pila em bubun ki brio am ki le osngo ka tin ka jong trai kilet sekiling do. Bahaba kilet sekiling do kilong riu niam no pat. Kilong niam no pat. Tading tau try ukwa yang ni. Let's say ngila pediang yu Jesu aga jiem ka jungi haba ngila pediang ngilet sekiling do. Ngirung ha kita ki jing syakri. Bahaba ngirung ni ki jing syakri don ki jing syakri bagi priu ki sakut sa ha jinglong niam pat. Ha ka cakap ki wan pai biang show Jesu ban aingo ban snongo age bolale ki sakut not pai niam wa kata ka jingle kelong ka jingle jong kadak. Le age shule ha kadak. Syakri ha kadak. Ki boleh shule ha kadak. Try. Wong Filipin ha kiling do ki le am ta shim artli kita ki sim ki shim ya ti lang berat. Baru tahu nyuk lang berat, bulung nyuk lang berat ubah saw, kita senret, ya kata kau peniang kita senret, kita penyap kita sim. Tapi pulih nong ka bakat saw, kadi ketang kadak ka bapun isabar.
Namar balai baladap yok khia tamde ba pen khia kita ki lengdo. Namar kila yok khia ki lengdo ki shule ya kata ban peni ba kila khoi, na kila dap khoi lupa. Amen. Tading ta habangi ngi syakri utrai kan mau kan ka wai. Ngim dai ban sakut sa haga ta ke jingle niam. Kini ki khandai ngot. Spongot layo jimpen khia ki let. Por one pie tang wai ba tao do e nong Samaria. Kini ki wai ngi ki jiu ngat. Ki jiu ki pun khia la bistu. Labi yang tak keman lihat pet no ani kami kendua bayi yang masam so kiong. Kato lah jah ani jelang tip kun long komno di lock long no tu kapor li podan WhatsApp podan itu. Kanu senam kila jengai na yeng rom tip kapabal kami tu. Mar kim long mele kendua iki bayi yang basam. Nengkong kikin mau si ki bayi yang basam. Ki porlok ki perjor. Kitu gila si ki biju enjoy mencua. Ya menginya. Nya tiet no si dieng ardieng. Lakeman balakia. Bagi klem kan mau ya unang pen kiak yang bun ki breu am teng kim dan ni men sim sungu pi. Terus ngini kendo wi breu. Wi ba yang ni jap breu jingi di store teng ngam las tu pi. Ang balai. Ong du na plak pi ben sungu. Ngong ga jayu. Ong mana kan ke lockdown yang ngalik sam jing ba mi yang. Naka jingla aga jonga ngasusun ai. Ngalik sam ki don ki wi pagi jat ben breu na ki wi pat. Mau ki jaka, nada ki sam bagi kasih. Kau hang ni kisgi ke bangai kendo kita ki badai nak wi pejat menriu am. Ki ong ani mama ani agar ap nahi hota tu हम लोग ani mar जाएगा. Thank you hana mama ji. Thank you. Kita semua kau ladap himdan bapi tu kapor lockdown. हम लोग गरीब hingi baduk tengin na yap no ani kublai shibun mama. Ya kendo ikasi pak na tang khamat rompet tapi. Ki ong ni jat menriu jungi.ท่านอิมันเลซี่ไงอีมันกุมบกี้องพี่ไอตะเด็บกันพี่กระตากระเดกว่ากันจิงลองอัมบัดเด้งตามระดับกิมนังมันสงงูกี่หับปัญญาครองสะระดับกิมนังมันสงงูกินดุกสะบักกระตากระเดกบังกว่ามันกระนัยในกสงีกระนันกับบอร์หากจิงสงงูระดับงิมสงงูกินี่กิลาเล็ดบัดกิลา enjoy ยกบุตุขยังมีเบียงกับไบเบิลคลำท่อไอ้กตาngaget walau dah kila yo ya kata jing pun kia ngam tip dan garanti kila ban wan biang tok nyang ki kala ban jaru oi kila yo ya kata jing pun kia kabaken jado androi ke jing pun kia gua kenjam sim ki klem yo kakut berasa no hikum tu kajingim ke jongki kamdan improvement kamdan kano ke jing roi kamdan kano ke jingker ku ki klem long jingker ku ya no namar ki yo tang ya li kila kemen berkata kam deh, kebuk terai kuat ini, bangingin long. Habau belai lo kerku ini, utrai kuat bangingin long kedau ke jing kerku iki way. Amen. Kebabel ke tu hang ni, udah tang uni nong Samaria di kunspia. Bagi jiu ki isi kunspia, kunspia. Umdi pure breed, kun suka, di tang spia kun suka. Tading tak ki kenben ya kini Henry day tang uni ubada semongo bat ba uda itu yau Jisu ba uda we ki jiu yang udah tang nupan kia asal itu udah we tang prophet ni no hikaya tu boleh lepas tu leu di aku boleh bing leu ta tu ngah tang lek ai nguk fi kan ni lah kia fi kan ni lah lek ngah dek ngah lek pai fi siu Bala bu lech pai am ka babel kong bat ula lech pai bat ka ktin ka jong blai ka khot ba khan riu kong ula dam krup haki kjat jong u uda lech bu da dam krup haki kjat ki jong trai maru itu ba pleng uni umdei tang unong pen khia ude ublai amen tading ta ulech bat upen rit yala dia uan pai dah kata kajingero, udawan dah kajingero orang kektian ke jauh belai, udah dam krup lagi kejat jauh, bagi babel kia tu, kekeren kesam si spalai ke orang komen sim jungat kerkuyu belai, kerkuyu try, what glad ya gay, ya kejing lihat bahas jauh baro, bon sin lah yo, belai dan kejing jing lihat ngila dua belai lah pelat, belai ada pelat ngila glad no. Bun ki beri ki orang pastor penduai sengan yo kam. Dalam yo kam pat. Muji dur idar syo. Raja.
Tading tabun sin ngimyo akam kadaw kalong namaru blay ong lada fidon tang ini kam barit ru ngan kerku kum no ya pi namar tang ini barit ba fidon mentaru fimnang ban sngongo lada nga ai kambun ya pi la sai kambun pisa yo fili di no menta fidi diket pogo la sai findi diket sao menta fidon lok takawe la sai kam pahu pio sa arngut laingot piri serut setus tu tu trai ong lada fimnang ban sngo ban itu inga bang ade we ngamla ban kerku fi fin sa komjo balik beri sa komjo kada kolong balik fitep bagi long kumta kisah be ka jing syakri ka jongki kadai ka sakut bitang ha kita kileng do tang ha kibril ka jing syakri ka baken jado should I just send penbiang attendance si ha kapor ba bam chkoi try dikiat ha mlong ha bam no du mentos na bam no bas ma plat tu ka khor ne ba bam kwai than la sarang kibinet sut ta katari beli bam chkoi try dal apoi ladap na to la kum jo biang sipun biang attendance ke jing sekri kaba ha kadok kaba ha kadak baka babel ka ong ya gani ka wei ladang i syakri utrai ka balong tang ha kadak ladang i puli ka shiti ka baar si koren ka nong ka balai ka dekot ka banriu ka ong ula penbit yang i balong ki nong elap ka jutang ka batamai om jong kadak henrei ki jomen sim namar ka ta kadak ka peniap henrei uta umen sim upen im kan ladang ingi sasa ha kadak ha ka jingle niam le rukom kata ka jingle ka peniap yang i utrai msibla khot yangi bangin long kinong mani lene kinong le e kata kadak ban chipni ka sabar henry ki jong umen sim amen tada ngim de sakut sa ka jikri dang ki leng do ngin pai utrai ban sngongo ke bula le ngin mani u ye ke bo ulong haleluya kaktien ka jong ble ke thu yangi ba une ubreu lawan ba dai ro utrai wan pai da ka jing ro tadi nak tinggal jom belai ke kat ini begini ro you belai ke sam san po ke kat bar pulai dengan pulai ni ke por ke ong ni ke tinggal jom belai uta uba ai ke jing kenya ke jing ai ngo upenon buram yanga but ha uba penbet ialah ke jing ya ngan pen i ya ke jing pen em ublai fin pet hang ni ba uni ubrio hadin ba u lawan ban ai ngo utrau da kerkhu yu wong gay ke jinget ke jemek ke kia udah kerku yau ni ubreu bading ta kwa ban ai pi ni ke tien tu ni pli khat bakhat sau khat san ro ong kumno tu ai u blei ya ke jing kenya ke jing ai ngo ba tu siu ya ke kular jong meo ba khli tam tu khat kerpat hanga ha ka sngi ke jing jenjar ngan pelat ame te men pendon burom yanga utrai ukwa bet bangi ngin pendon burom ya ke bulale ke jim jongi amen tapi lale bahai ki we sidang im tu mensiam alis bagi nong kuble sibon nina sibu bila le bahan na kim kan snap ya pi kim dan chicken mau ya pi hakapor si ba idan hospital fi ma pi balik penyarap ya i bordang yo khon le si mo penyarap ma pi pensat jan sop de ge ing to nanti happy birthday juntu khulum berkhlam khat ti ya pi hadap shisna pim dan jing smau tharai ni dum dan ramanga mdan de kiwan please ya rap sing ya rap ndala het khulung pala kalat ka julong mdadan ni jing sngo la khot le ka snong bar ka we ya pi khlam khat kadan ka jing sngo baru blai ro dan ka jing sngo la dang im nang ban ai ka buram shau tin ju blai ka khat ingi bangi ngin lek pai shau bat bangin ai ka buram ka jingo yu bau ni breu da lek pai da ka jing ro kolosai i we khat ar ka ong no Ketin ke jong blai ka ong kom ni. Kolosai iwe khat ar. Ketin ke jong blai ka ong. Da ka ba ai ngu au pa. Ubala penbit ingi banlong kinong yo benta na kata ka benta jong kita ki rukoi. Ha ka jing shai. Ubala pelat ingi na ka bor juga jingdom. Ba ubala pen kan ria no ingi. Syaka hima ukun ka jing i jong u. Hau bang ila yo ya ka jing sus pa jong i ka jing map ken ye ki pop jong i. Ngin ai ngu yu blai. Ya ka baula pen kesan yangi, ya ka baula pen em yangi, ya ka baula pelai yangi, ya ka baula pen themai yangi. Ngin ai ngo yu trai. Amen. Ngin ai ngo. Ngin li pa ju Jesu. Ngin ai ngo e ka ba ulong. Ho ngin ai ngo.
Ngiro ya namar balai ula le bha ke jim ke jungi. Tang bangin le. Bangin shuya ro yo. Man shu ai kata ke jia ro yo henrei ngin le ban mani yo. Namar uni ubreu haba wan shu Jisu mdei tang ba usudam krop. Ka Bible ke thu kom no. Te puli bin to dekat kan rio. Mdei tang usudam krop aki kejat. Udah ngu ru ya Mdei tang musuan menyaro yu trai. Uyaro ai ka jingle bha ka jingle mdei tang ba usyaro henrei udawan ban mani. Udah ngu, udah mani ya Jisu. Maru itu bau dei nong penem. Tak ada ngin mani utrai ya ke ai ka bau ulang, maru ulang ba khot. Amen. Ulang ba krau, udai usim, udai ublai. Udai bahok. Udai ublai bam jukala. Ubadan bor baro. Ngi mani namar ya ai ka bau ulang. Uni brio ulawan da kaman sim jo ka jing ro wan da kaman sim jo ka jing mani uduan bandam krop ikijat jong trai udah ngoret ado kata-kata kidan sibuan ki brio ki badadam ki kijat ki jong trai kawin na kata ka de ka mary ken mau nam to ka mary ka bo Jisu la be na nyu tli to ki ksoi kada wan ka yeng ka jong Simon namar bakala sngongo palat bakita kiksoi nyutli ta kiksoi kila mina ka bakadawan hakata ka yeng ya ka bam simla khat ya ka karung la karung ta ka yeng mar ka tep o Jisu danang ta karung la karung tu ka kso poi ai pi kso poi ai poi be jing khawai kso jung tat ta ka wan klem invite ke wan tu kso maka kalom tu kso klem khat kawan la kawan Henry kam simla snole aran Kam simla kan mau shu eladi bakadai ke kibri ginong yang adap situ namar boleh ngala yo try bola penkia nga uni try bola nga uni try bola pela yang ani kan tu kesincar karung ka adap situ ka buram juga buram yo kata adap situ mat keren yang bakalan mat ong ke melelengan rung la karung mdei bakoli tap bam Henry kalet bani kan do yo Jisu kalet mdei baka kawa bani khoi lang ta Henry tang bakan yo ban syong haki kijat jong trai ban do haki kijat jong babakan yam babakan nyat dau tau nyuk kli jong ka jau ki umat ka syong me haki kijat jong trai ka jau ka snongo kada snongo ka yam bat kada yam bau snyo jong kentai nai di borem dor do kap snyo sendrang ai san putun kala adap ta kentai no snyo kentai ani ap le shampoo ayu conditioner ayu ki ayu Nama kita sumar senyum. Ada kan thai deh na. Ni senrang hayat mula kan thai deh syong hayat. Sekentar padap. Tapi senyum ulang kamno depan bait tu depan kedor no. Nama tu senyum di berem. Kali Gabriel. Haba kalawan si Jisu kedap tu kesenyum juga. Ngatip dangwan spa. Mentan ngadang pale ba la pa iu dap tu nyat kan nyat. Kaburom juga không cần mau shu green ong yêu tao sunyu borem kan no nyat ka ayam ka jau imut ka ayam je iman tu ka nyat ikijat jung tra kada ayam ba kada snongo do kata bat ka klem shemla sange bando ikijat ge jung tra badom tang kata kada snongo do kata ba ka kawan raru da ke jing aingo How tahu kiu dabi alabastar kadai ka life saving juga manusia ampat don bank meli tap bank kai ke ka pelang ke thiet de company yang kata ke investment umatangi don ki beri pelang pisar ke thiet ke share hang tu ke por ka pelang da ka company yang bagamat pesnyo ka thiet company yang ka pelang kadai ka life saving juga henry haba kala yo Jesus Christ kada sngongo na maru lapen khia ya ka sngongo bakala yo lat na tagi ksoi ka 1M ka ra tau kiu ka the asno kle jong trai smau bi pok kata ke yeng Judas ipet Lai lut ke tai. Ni dah ai nak kendiat menyu ai sikit beduk mo. Siapa ai beduk? Perkat ialah dia tu Judas. Ke Bible ke tu Matius arpun riu kat lai kong shisha ngaong hapi shano ru sha ka ba on ya lap ya ka ne ka gospel ha ka perthai baro on ya thu ru ya ka ne ka ba kala le ya ka ban kan mau ya ka. Uji suang ngada sung it pala ni ka riu ka sungu pala dia nga. Bading taong shano banyalap di gospel. Mde ben klat di kerteng jong ni kapriyo ka Mary. Jisu da sungu ya ka. Mar ba ka da sungu ya ka ka ba ulale. Ka kendo ela di. Ka khalam. Kenjo ka akot ka burom. Ka ta ke baro kala sungu para dep seto ko ngam dei su mangangali ai ngo bi utrai. Utrai da sungu wong ken mau kerteng jong ni kapriyo.
Fikwa na mo blame kan mau kerteng ke jong phi. Dala phi sngungu un kan mau. La phi layo jing penem. La syukut no tang ha ka jing syakri bat kiling do la akut. Syukut no tang ka jing syakri niam ka akut. Try ngam kan mau. Tring ta habang ilayo ay ka jing penem. Pa syau try. Ka Bible ke thu ingiru ba ka Mary ka badai para ba Lazarus ba ka Martha kaniru. Kala yo ka syong hai. Hakikijat jong try. Kaniru kadai ka breu ka ba yo jing penem nau try. Kada snungu ya ka ka ba bleu la le aga jim juga. Kada wan ba kada syong. Ka adap syatu tu ka kam ka jam kam tip ka ngap bai. Ya ka bu try hikai kada snungu Ngidan por na man le kum ta. Uni breu tu udah wan sisa. Uni bopang tholi udah wan. Ba udah sedam hakikijat ke jong try udah mani yo. Daing ta Breu uan daga ba aingu, uan daga ba penret, uan daga ba mani utrai udah sungguh men. Ba fitip na me kanega way. U Jesu. Haga ba uyo itu kupu te. Ule amno. Ungo. Ule amno. Udah sungguh ngo u Jesu, udah ngo. Ba udah gerku itu kupu. U kedia. Baru wangi kesenran sim kan? Sim kili ai. Kini kesenran. Ndi mas sembat iki karoi turum tu O kiliai. Kumba wong ya kini spongot kilet. Wong ini kesenran kilet. Tamba kade ya ka bau ladap kerku. Ya ka bau ladap aingo. Sebut durpi don tang wi kupu san hajar baga babel ki thu san hajar ki kirang ba. Kabumut kade ka family san hajar long yeng ki dan hakata ka madan. Lada don sa ka kurim bayawan lang kurim tan wan bai. Lada kam manu shinrang kan thai tikina ban wan bai. Kata la tikina. Kamu tanggi shinrang ki don lupa ba ki kurim ke jungki. Ba ki don selesai suki kan thai kalman ki shinrang ki kurim. Ki don lang ta. Suki kun tu ka porli dan family control bat control. Ani bun. Ngam tip kan nungut tip. Wei sebut di permendali tik. Sipungut bukan dia deh. Kamu mon bat kelung, bat kena, bat kemie, bat kepang ta. Jesu wong iki senran jengu. Kanu teli ki kepudan. Sandeli ku dia long kanu teli. Sipau. Steng. Wong kalar ngut mesia simsani siraun meke. Kanu kalar ngut senran. Ku dia amar steng yo amat tang sipau ngut swa. Arli dok ha simenwe sinwe dok ha. Ke. Ya sam sipau ngut mila yo ola jong duty kilik sam. Sam. Try. Mila dua bah. Kelim roy deh. Habat ni kam roy deh. Deli aru. Teh niat mah. Yo lut no. Henry, namar bo Jesu ula aingo. Boruang kilai ai. Habat habaki kilai ai. Kata ke jing baham karoy. Padang bat teh. Try kelim pe cepet terus lale. Sa teng siet. Sim. Oi ga sim tak breu. Ki mi lai ribu. Oi, namar apa ni syong iki dah ka? Ga group. Ha, san po. Hagi si po mo. Hagi si spa. Syong. Haga group. But let's see kadon kalar group mentama. Kalar blok. Kita kisan hajar lagi long yeng ke syong hagi kalar lagi blok. Li sam dok ka. Ta la shu sam ka sam. Ya siit mar ndet mo. Kan nang siit kanang mi tak dok ka. Ni dah siit mi biang pulut. Siit mi pulut. Tigong nom ta. Tagaday kata, namar bo Jesu ungo. Kata karoy. Baladang nginang ban sngongo. Yau blay. Takadaw Jesu ay ganuksa ungo. Udah sngongo. Takadaw lada pidan ka ege kayeng ke jong pi tiet juti aingo. Next month yo tiet juti sko pikin thai lay bo pong. Komong pastor mak tu sngi. De pong basau bro ter basau bet. Pong blue ter. Tading tay pa no pidala fi sngongo. Karoy. Ndai na makan jadok. Pi roy wat haka bagen jaman sim. Amen. Tading tau try. Udah gerku. Udah ngo, udah gerku. Karoy. Balada finang ban sngongo ika ebo blay ule pin roy ke jing jok fi. Amen. Baru try, syabun kiu syabeneng, udah gerku, ya wave senran. Ini pulih ni kapor. Now Lukas, arusau kene ke dekat ke ba sanpau.
Kung onda kumta ulayalam no habar yaki. Hado Bethania, yabat ulara ialah ketiru ulah kerku yaki. Kalau jaru haba udang kerku yaki, ba ulah klat no anaki, bala ru ya u shabneng. Ti haba kilala ya mani u kilalit pai pat se Jerusalem, bat ka jingkemen ka bakraw, ba kila donru klem daput haka temple ki daya ro, bagi da kerku yau belai. Amen. Ujisu udah kerku ya kisenran ki jong u. Kini kisenran insya kini ki belari. Re anda haba kila ibing Jisu kila pai yang se utrai. Kila pai se utrai. Bu utrai udah kerku ya ki. Bana bu la kerku ong kilet kan. Bat ngidei ki breu ki bala kerku da ublai. Tadeng ta anda haba utrai ulah kerku. Kina karoi shisha. Tadeng ta aingo utrai penla. Barka karoi. Amen. Marmentang atip margini khon em kali vocal classes ngami tu dak we tu ando vocal kayak gini. Kini the technical term hab rai kumta. Oh, hab lem no ni. Paham tu. Oh, kani ngatip kan ngam tip tu hab ong kumta. Tapi tamam tip pat kamut iu kalong iu kanu dalam batai musuh. Tamang iu susu be. Hakata bakin jamul sim lah susu dah. Henry musuh pat ban ong ban batai am musuh. Henry ban ong ban tam duai nang ban batai. Tapi kum ning tu kan. Kini ba banang thọ de kinut tak. Ta kamut kam suk te. Tanang susu ele ngam nang Nang shu ai ngu ba yo ble. Ai ngu ba. Shu ai ngu ba. Ble ai fi ai ngu. Ba ding ta karoi. Amen. Pidon kendiat lesi jingnang ibarat am. Aingo. Lesi pinang tang ban type text message. Ban I gospel message. Aingo try aingo menang alis bangan type te. Aingo. Ketuka message pi ka position sino ka tadak. Kelabumut. Ngai kan langum ta. Amen. Le de ke bo blay la ai fi bela ban le. Hakano no kalan. Hakano no benta le. Ke fi le benam ta ka buram jong blay. Bangai kadon kabor haka jing sngongo. Takadaw sngongo. Yo blay nang kong. Ya kay ka ba ulale haka jing im ka jong pi. Sngongo ikimi kaparo. Sngongo iki no hikai. Kibala hikai pi. Sngongo iki mentor ki jong pi. Sngongo ya kita kinong yalam ki jong pi. Sngongo ya kita kibala long jing kerku ya ka jing im ka jong pi. Sngongo. Balada finaman sngongo. Ublain kerku ke jing im jong fi. Amen. Tara sungu kan mau jing im jong fi mano la le ba ke jing im jong a. Fila kan mau am. Hit we kick berit li ai. Ni hit we God. Thank you God. Wul sin ngim kan mau de ra da la kut tu ka kam la klet. Ding ta. Da kan mau ki bre la le ba ke jing im jong fi. Pin long bla kerku. Amen. Amen. Ngai tran kerku ngi kan ke sngi menta. Ngai try un pendap ngi da ka bor ka jong o bangin nang ban sngungu hala ka sngi ya ka bo try ulale ka jim ngilong ne ami ta ki breo ki ba aingo yu tra ni aingo ne ami yu ya ka bo lale nam ta ka jim ka jongi ya ka bo la pen mi ngi ula kar khu ngi ka tien ka jong ble ka pan kan mau ngi bangi police team ni kong shikinong Thessaloni na nomba san kong ha ki ki baro ngin ai ka jingu no ma ble ka ni ka man ka jong ble how Chris Jisu ngilong ki breo ki ba sungu ilong kita ki breo ki ba aingo ya ke bo try unong penim ulale aga jim ga jongi abangi pe kani ka ktien bala bet lingba i pastor kani ka sngi i kran phangata ka jing sungu i peni rush phang to nong Samaria ubarang to ka jing pang nyang thole haba u Jisu la pen khiayu uda wan uda dam uda mani ba uda sungu ya ke bo try ulale namata ka jim ga jongu ni aingo ne mi try haba try la pen khia ingi na ka jing pang ga jongi ni aingo ne am try bo try la pen khia ngi na ka pop ni long ne am ki break ba songo ni long ne am ta ki break ba aingo man ka sngi ya ke bo try le aka jim ga jongi kum joro abangi pet shau Jesus Christ habo besa ki ti san hajar ngon da ki ti arteli ki dok ha ba santeli ki kpu ula dem ula aingo shwa shu kpa para bo aingo shu kpa ui ka jim ku bo la ban besa ya ki ti san hajar ngon tang ki arteli ki dok ha ba santeli ki kpu kum joro aka jim ka jong fi ai ngu nem yu trai bu la kur khu ya fi ula kur khu ti ki jong fi
baling bau try pilong kumne ba filong menta ula kentiu ya kata ka jim ka jong fi ka ktien ka jong try kong bodi mo u ba ai boring bangin roy ka spa bangin klet a bangin laru spa ya ke ba try ula le na mata ka jim ka jong bangin klet ban ai ngu yu try bodi mo u ba kentiu di mo u ba pen roy ya ke spa da kini ki kti ki jongi nama balai di mo u ba kurku ya ka jim ka jongi nganget syak ni ka ktien kalau long syak ka jing kurku ha ka jim ka jong fi but ai bangin long ki bre ki basungu yo try ngin le akan ka singin duai ngin le ban ai ngu yo try ya ke ka ba u long ngin le ban ai ngu yo try ke ka ba u la le nam ta ka jim ka jongi ngin le lang ka po man duai pa jim ba ban long khoi ka teng ka jom ngi wan khma ka jom ne por ting jesus christ no panim jingi try ngi ai ngu i me ko try jesus try ke ba me long ko try jesus ngi ai ngu sha ko try jesus ba mala eat plat ngi ko try ba mala eat o ko try la ka jong ka khet ko try jesus ha ban ko try ba mala wan ko try shkani ka perthai ko try jesus ban shim ko try ka dur ko jong brio ban shim ko try ka dur ko jong mra ko try ba ban yap ko try lo ka ding phna man ta ka jim ko jong ko try ba ban mi pat ru ko try jesus ba ngi ru ko try ba ngi nget ami ko try jesus ngi yo ka ta ka jim ko bathmai ko try kum ba me mala mi pat ko try ngi ru ngin mi pat ko try bat me ko try ba shisha ko try jesus try ngi ai ngu nam ta ni ka ktien ko try jesus ka ba ngi yo aga ka si ko try bangin songo bit ko try jesus ke ka ba me long ko try ba ya ke ka ba me la le ko try jesus ha ka jim ko jongi ko try kum ba ktien ko jomi ko try ka kular ko try jesus ba try ki baro ko try ngin ai ka jingo na mar ne ka man ko jomi ko pa how chris jesus ha ka jim ko jongi ka ba man la ka ski ko try jesus ngin ai ka jingo shame ko try mar try da khlam me dan ka jim ko jongi ngin nom la ban le ko try jesus try ngi long ko try tang ki pui ko try jesus ngi long ko try jesus tang ki jan ki ba betnget ko try jesus ki sedap jot ko try khamat ka jomi ko try ngim long i ai hendangi ai ngo ko try jesus try na mar de ma me ko try ba pelong ngi ko try jesus de ma me ko try ba pet emi ngi ko try de ma me ko try ba pen khia ngi ko try jesus de ma me ko try ba kurku de ma me ko try ba kan te ko try jesus ya kan ka gm ka jongi ko try jesus de ma me ko try ba peting shan ko try ka dur khamat ka jomi ko try ha ka gm ka jongi ko try bangi long ka jing kurku ko try jesus shaki babun ko try jesus try ai ma ka gm ka jongi ko try jesus try ngi long bi ba songo ko try jesus shami ko try jesus try ngi long bi ba so red ko try khamat ka jomi ko try bangin long mi ko try ki nong mani ko try ka kerteng ka jomi ko try ko motu nong samaria ko try bol mela pen khia ko try na ka to jimpang ni otholi ula wanu ula dem ko try bula sungu ke ka ba me mela le ko try ngin long ko try ki break ba sungu ko try ya ke ba me mela le ko try ha ka jim ko jongi ko try jesus bang nget ko try me pen kala ko try ya ka jing long ko jongi ko try bon sien ko try ngi klet ban ai ngu ko try jesus ngi ai ngu nam tang ni ka ktien ko try bang yo so ni ka singi ka ba pen kan mau ngi ko try jesus bangin long ta ki break ko try ki ba sungu ngi long ta ki break ko try ki ba ai ngu ko try jesus ya ke ba me long ko try ya ke ba me la le ko try ko mu david ko try jesus ai ngu ye me ko try wang ke ba ngalong di ma me ko try jesus bale bang nget ko try jesus ko mu david ko try wang ko try jesus ke ba nga don try di ma me ba ai ko try ke ba ngi don ko try di ma me ba ai da ma me ai ko try nginum don ko try jesus ye kini ke baro ko try nginum yo ko try jesus ka gm ko try jesus try ka ba kerhai ko try nginum yo ko try ta ka gm ko try ka balong ba kentiu da me ko try nangi ai ngu ko try jesus haba me dan ko try me kentiu ba me kerku ko try ya ka gm ko jongi ko try jesus ngi ai ngu ko try jesus ka ni ko po ko try ada na pring jongi ko try jesus ki ya ling ba shibun ko try jesus ha ka gm ko jongi ko try nganget ko try jesus try ko ma me la ta ko try jesus ya ngi ko try mala pen khia ngi ko try jesus ko ma me la pen khia ko try jesus ya ki bobon ko try ki khon ki jomi ha bangi puli ka ktien ko jomi ko try jesus nganget me ta ko try jesus ni khon ki jomi ko try me pen sting ko try jesus ke jing kit ke jing khia ka jongi ko try jesus baganget ko try jesus me ai ka ling khor ko jomi ha ka jim ko jongi ko try kum juro ko try pring jongi ko try ka ni ka singi ko try jesus try ki bi ya ling ba ka jing phang ka jing stom ko try jesus try nganget me ta ki ko try jesus me pen khia ki ko try mar try me di me ko try uno pen khia jongi ko try jesus try mala sha sempat ko try mala sha pen mong ko try bangi ko try ngin yo ka ta ka jing pen khia ko try ba kan jam sim ka jing pen khia ko try ha ta ka met ka jongi ko try ha ki jing per khat ki jongi ko try jesus baganget ru ko try jesus ka ni ka singi ko try kini ki khon ki jomi ko try ki priang ko try ya ka jing pen khia ka jomi ko try ka jing ngai ko try ngai me khata ki ko try me pen khia ki ko try jesus ha ka to ka jaka ba ki don ko try bangi tep ko try jesus ling ba ka jing snam ko jomi ngai ngo ba mala da blia lupa ki kamba ko try ha ka jim ko jongi ngai ngo mala da pen khia ngi ko try ha ka ni ka singi ko try jesus ko bless bon try ka jing ko khu ki jomi ko try jesus bar try dang ting shan ka dur khamat ka jomi halo ka jim ko jongi ko try dang ile isen e ba dang sumar ya ka jim ko jongi ko try jesus ba ka jim pha ka ji snake ka jomi ko try ka dei bo da ka jim ko jongi ko try ka ba man la ka singi ko try ko bless bon try ka jing ko khu ki jomi ni pan ngi dem ki ni baro ting jesus christ no balong no pen im jongi amen ngi nget sha ka ni ka tien ka long ki jing ko khu ha ka jim ko jong fe
ya ro na paring jong fi kan ka singi filang kwa e ka jing solok ne filang kwa e ka jing duai filap ban phone ki number ba fi ta ki screen ki jong fi ne filap ban kan do ingi kan ka office jong ka potnet ka badan pa apa nang thamai nong khriam te tad umang ya syam yang pad ako ka singi u blai ka jing sok u blai ka jing command u lor kan lambat fi baro amen